Halo perlok perjor boro mentangi dan menpediang sumhai pi syakani ke channel thamai ke jongi ka local discover ka bangle na ka banta ki jaka kham kerpang jong ka briu nyotrop newscom tang bang kerpat kat bapidang page yo to bottom subscribe bat like am wanam klet ban touch u tok tok te aleng ni sedang no kan mentang dan hang ban pni phi ka wei na ki judging te jong man berim ka ba compare na ki wei pat ki judging te kumta pin dap da ka jing ngolong ngo kumno kita ki long shwa te gila ban pen ki kat kini gi mau haba menta wat ku pu silom ru ka jinjar ban ra ki tidak jing trang ban tip ya ki khana pateng jong long shwa aling nya persyang lang bat nga kat bang ya tips nai kat kum ka jing tip bom lung mala jonga nak jing thu khana pateng jong ki rutemen na snong kolong ba ya kani jing kieng mau ka bodon ha kani ka wa amwi ka bahab po am la rem civil subdivision jong ka than war janti ala snai ka da wei breu bakerteng bailon naka kur mukim kriem knang ban pensuk ya ki breu na rilum jong ka himajantia khamtam e usim jong ka himajantia punyaj na kawai ka kotar sa kawai pat ka kotar jung ukum ha kabayaj na nartiang sa sendai bat jantia pur bat kumta terter kumta ngi dei ban yele ban pene pensa kini ye gi baulong shwa la i hagani ka pateng jungi kat bala senei knang ba kan yaine bat kan yaisa na kawai ka por sa kawai ka por ngindang yo i hagi jingi thu khana bat da ka jing sisya tetang kumtohi kublai shibun nak benta ki video ki babot song bahaban like share and subscribe comment ro aku ju ko pori kinu ki jing sngau ki jung phi kublai shibun